Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulir ibadah hun ramdi. Kimat bakong san jong ke kubor mentak stem. Syajid uba tenwel dekar kum u Chief Executive Member bat uba PNCM kum u Chairman Batamai jong ke Khasi Hills Autonomous District Council. Kat bahagian Hills Autonomous District Council legit uba lakon BM kum u Chairman bat uba Tambor Shiwat kum u Chief Executive Member Batamai. Ansasam khusnam u President Kari Ramnath Kovind ya khusnam ka bahe tam na ka benta ke kenthei kanari shakti puraskar 8000 khatpra New Delhi menta kasmi bat pelat pat ba menteri rang ba do Kari Narendra Modi hanen kasmi ya ki pisa kutianar ki ban pensuk iki kena baduna bat ki balado no ya ka bor yo I ki ku bor babenya u nongyalam na kasang United Democratic Party uba tenwel dekar bat u nongyalam kasang National People's Party uba PNCM kila syajid Klemdan ban yakun persya ha ka ba kila syajid na ka benta ka syuki Chief Executive Member bat Chairman jongka KHADC ha ka jingjid ka balalong hindin kesngi kita ki armut ki nongyalam kin lam khamat ya ka United Democratic Alliance ka bakenthop ya ki khat khandai ngut ki MDC Katbah ka yalang jingjit jong kan Giant Hills Autonomous District Council ka balong hindin kasngi hi ya ka ba lapenya da uba Garrett LS Dykes Deputy Commissioner ka West Giant Hills ha ka kenta ka baningkong jong ka yalang layo artli ki jing terwa banjit yo ba lakon BM kum u Chairman jong ka Giant Hills Autonomous District Council bat ha ka kenta ka ba ar jong ka yalang pan u Chairman jong ka yeng uba BM ula pentip sya ka yeng bakidon lai tali ki jing terwa ki bala terwa ya uba Tambor Shiwat na ka benta ka syuki Chief Executive Member jong ka GHADC bat henen kasngihi lapen bena bat lajit ya uba Tambor Shiwat kum u CEM Batamai jong ka Giant Hills Autonomous District Council Kadar bar mang tingka jong ka 6000 khat kendai jong ka jila Meghalaya kan sedang nadu minta kesngi hadu ka arpo arterik uluber latno kisngi syuti kisngi syong darbar kin long shipo sngi prasngi balabu banyakren ki kam bayade bat ke sarkar bat arsni ki weipat ki kam ulat ke jila unya dan lang ban ajingkren hapo ka yeng darbar ha ka praterik ka badai minta kesngi bat nusasyo me ka jing menjur halor ka mang tingka ha ka arpo arterik mentau benai. U Presiden jong Kari u Ramnath Kovind unsasam ya kakusnam ka bahe tam hakari na ka benta ki kenthei hakari India kakusnam ka bala kirting ka nari shakti puraskar 8000 khatpra New Delhi henen kasngi. Sapusamut kinong yo kusnam kila syajid na ka benta ka te kakusnam ka Menteri Ketenat Women and Child Development ka Menika Gandhi kalaong bakatenat kala penkup buram da ka kusnam nari shakti puraskar ki kenthei bat ki rempai ki ba ajing syakri syaka bha ka miat bat ka jing penkup bor ki kenthei menta usnam ya ka kusnam nari shakti puraskar la penkup buram ru syaka jella ka badan ni ka jing ki state ka bakarpang ha ka ban kentiu ya ka jing khai ki kun kenthei kat kum ka scheme beti bachao beti padao Menteri rang ba do Kari Narendra Modi henen kesngi ula pelat pat ba ikipisa kutianar badang themai ki banya ha bhana ka benta kitu ki balas snil ani la do no ka bor yo I ya kini kipisa la pelat pat ba ha New Delhi ha ka jingelang ka bala khot sngu bha karpang ki khna ki ba dan jingtuna ka bor yo I Menteri rang ba do Kari ula penpau ka jing sngu Kermen jingso kemen ba ulayo expansion ya kani ka benta bat ulayo ya kalat ban yakren bat ki haba pelat ikini ki pisa thamai umodi ulaong ba ka sarkar ka yo I ya ka jingdan kam ban le ya kani da ka ba perkhat iki ba kum kini ki khenna kanyara bat pensuk ban yaki ban pendan kam kani ka khubor kalawan shapi na ka All India Radio Shillong Why do we think that daughters are less than others? Today, our daughters are making a name for themselves. Space or earth, water or sky. There's no place where our daughters haven't written our nation's name in golden letters. Had we deprived them of education, their future would be confined to the kitchens and we would be deprived of success. Sports
science, arts, politics, every field has seen them flying the flag high because our daughters are strong as the mountains and even they have the right to education. Valuing our daughters is our country's pride. Beti Bachao, Beti Padhao, issued in public interest by Ministry of Women and Child Development. Why do we think? Ngayon petang biang yung kukubuan hakan ikastem. Laple perda yung workshop ba arsingi halor kapang piggery and poultry value chain hinan kasngi da usimbut Menteri Rang Ba Kajela uba Preston Tensong Hastir Convention Center Shillong. Ya ketika workshop lapenya da katnat Animal Husbandry and Veterinary katnat Corporation bat ke Meghalaya Basin Development Authority. Hakajing jingkren hakate kajing yalang ba Preston Tensong ula ong ba kakamri jingri kadai kawai nakilat bakongsan hakitan nyong kendong jong kajela bat kalalong ru kawai nakilat kamay jakpo na kabenta kibriyo kibasyong basa hanong kendong. Ba Tensong la kenturo ikipat ba nungri jingri bakin pendan kamno da kibut bat kirukam batamay hakabari yakisnyang bat kisiar. UKN Kumar Agriculture Production Commissioner jong Sarkar Meghalaya hakajingkren jong ula ong ba kumbanyo pusan nakashispa jong kathan syate lami ngi kilong kibabam do snyang hendrai karukomri kisnyang pat kadanglong hakarukomri kabarim bat kabumla ban pendaplut ya kajingdawa jong kanikathan ula ong ro bagajing temu jong katika workshop kalong ban kentiu ya kakamri snyang bat risiar hakathan syate lami ngi Ukang sana ketika jingilang ringkat bat kiwe-kiwe kihe Sarkar kila pelat ro ya ke draft jong ke Meghalaya Piggery Mission Document. Ka Meghalaya State Legal Services Authority Shillong kalap kabaha papok jong ke National Legal Services Authority New Delhi kan sepenlong ya ke National Lok Adalat habaro ke mukaddima jong usnam arajar khat khandai la syai ke singi hakayeng bishar High Court jong ke Jilla Meghalaya. Ki District Court, ki District Council Court, ki Subdivisional Court, ka Office jong ki Deputy Commissioner bat kiwe-kiwe. Ki brio lani kino ki kanhun ki biyo jingtip halor kate ki jing pintip jong ka lok adalan, kin sahaban wan ban mi shimet sya ka kanhun kinong bishar jong ka lok adalan, ban penbet ya ki muka duma jong ki. Air Marshal R.D. Mathur AVSM VSM hinin kasni ula kendo ya ulat ke Jilla Meghalaya utathagata Roy Haraj Bhavan hadin ke jing shimti jong uban pet jaga Eastern Air Command ha Shillong. Hakate ke jing yalang utai Air Marshal ulaya keren bat ulat ke Jilla halor ki babun ki kam ki bayadai bat kabha kamyat jong katanat Indian Air Force hakatan syate lami ngi bat ula kami lentiro ya ke jing itrelang jong katanat. Menteri Rang Ba Kajela Arunachal Pradesh Upema Khandu lapin bina ya kajingtian bishar hakabayade bat kajing umsnam kabadang syujah shan halor kajing ki persya ya kajing ya kasernot permanent resident certificate hakaba lapin longru ya kajing kabalawanra ya kajing klat no jong ki langut ki samlang kajing mensau bat kajing jular ki babun. Menteri Rang Ba Kajela ulaong ba kajing bishar lengba kabor an kan sa ya kajing bishar hok ya ki bahayeng jong kitu kilanan. Menteri Rang Ba ka Jilla Assam Usar Bananda Sunawal hakasngi balang jong katayaw ulaong kanang ba ka jinglet jingwan hamajuli kan beteng bet bat anpen urlong ya ka jing timu bantay ya ka jingking nalor kawa Brahmaputra ka bapinyeso ya kani ka daulan nong bat kan nima tighat hajorhat district usunawal ulaong ya kani ha ka jingbo ya ki maw nongrim jong ki babun tali ki project ha ka district kum ka jingbo ya ka karkhana Tanjan hakani ka Majuli Polytechnic ka yeng bu nar ka jing sami ki bicycle ki chatri shaki khina school ki bawan na kilong yeng ki badung ka convocation ka ba arpuwe jong ka school ba Assam Agricultural University kan salong mentau benai leber ahrajar khat khandai hapo jong ka campus jong ka school ba ka badan hajar hat ki khna pule ki bathmu ban le cha kate ka convocation ki la bantho sha u register jong kate ka school ba batna ka binta ki jingtip ki bakham bnya la ban page link ba ka website jong ka AAU ha ka website www.aau.ac.in
haswa ban penkut ya kubor sa sisian kimat bakongsan. Syajir uba ten wel Dakar kum Chief Executive Member bat uba PNCM kum Chairman Batama jong Khasi Hills Autonomous District Council. Ansam kusnam Presiden Kari Ramnath Kovind ya kusnam kabahe tam na kabenta ki kentei ka Nari Shakti Puraskar arajar khatpra New Delhi menta kasni. Bat pelat pat ba Menteri rang ba do Kari Narendra Modi henin kasni ki pisa kutianar ki ban pensuk ki kena ki baduna bat ki balado no ya kaboryo i. Katung la poy sa bakod jong kubor kabawan